Na ka liang jong ka Raid bad ka shnong Pahamadoloi lyngba u Acting Pator u Bah Louis Syngkli bad u Assistant Rangbah Shnong ka shnong Pahamadoloi u Bah Fullmoon Syngkli, ki la pynshai ba ka jingpynshai ka wine shop ka long ka bym don nongrim, namar ba la ai NOC ïa u trai ka wine shop hadien ka jingpynbiang jong u ïa ki kot ki sla na ki bor sorkar bad na ka tnat excise, bad kumjuh ruh u la kohnguh ïa ki kyndon baroh. Ka shnong ka la ai NOC halor ka hok ba katei ka jaka ka hap hapoh kane ka shnong, katkum ki dulir ba la ïoh na ka Dorbar Raid Nongkhrah. Kine ki nongïalap ki la kynthoh ruh ba balei kita ki pyrshah ïa ka wine shop ka ban kohnguh ïa ki kyndon baroh bad kumjuh ruh ban siew khajna, hynrei ki sngap jar bad kim nud ban pyrshah pat ïa ki dukan die kiad be-aiñ kiba don da ki phew tylli ha ka thaiñ Nongpoh, kiba ju die kiad be-aiñ baroh 24 kynta, bad kumjuh ruh katba mon khlem da siew khajna sha ka sorkar jylla. Namar ba mynnin ngi la don ki jingkren bad ngi la pynlong ruh ïa ka jingplie ïa ka wine shop. Hynrei la don kiba pyrshah mo, kata na ka liang ka Umrangshai, na ka liang ka Dorbar Shnong Umring bad kumjuh ruh ha ka jingïalam jong ka Dorbar Shnong Nongkhrah ba la don ka jingïahala tu, te hynrei na ka liang ngi ngim lah ban ïoh ban pynshai ruh kata, hynrei ha kane ka kynti mynta ngi hap ban pynshai biang ba shaw ko ba katu ka jaka hi kaba la hap hi, kaba la pynhap hi da ka Raid Nongkhrah sha ka Dorbar Shnong Pahamadoloi, te ha katu na ngi te mut ïa ki kot ki sla kiba ngi pynïaid da katu ruh ka la biang lut bad ngi la ïoh hi. Bad ha ka por ba ngi la leh ïa katu ruh kim la don hi kiba ïa ujor. Te ynda hadien haba la don biang katu ka jingplie ruh ha ka 30 tarik jong u Jun 2021, te la tur la wanrah lama, hynrei ngi la ap kumba lai bnai. Haduh la jan dap lai bnai ban mynta te kim shym la don ka jingujor biang. Te hadien nangta pat la pynlong noh ïa katu ka jingplie kaba mynnin, hynrei la don ki wanrah biang. Te katu nga ong ba ki dei ki briew kiba ki shu leh im im peit peit ïa kaei ka hok kaba u trai. Bad ma ngi ki nongshong shnong kiba ngi la ai ïa kata ka jingpynshisha bad ka hok jong u trai ba la dei noh ban plie bad la ïoh ka bor na ka bor ba halor, hynrei ki shu wan pyrshah khlem da kano kano ka nongrim kaba ïahap. Ki shu ong beit ba ngim shah ban buh ïa ka wine store bad dei ban pynhap ha ka, ki dei ban buh sha shnong Pahamadoloi. Hooid, kata ka dei namar ba katu ka jaka ngi la ïoh da ka shnong Pahamadoloi, te ngin buh pat haei. Namar ïa itu i jaka te ngi la buh ha kata ka bynta. Te nangne shakhmat nga kyrpad bad nga kyntu jur sa shisien ïa kito ki shnong kiba marjan marpa ruh ba kin dei shuh ban mushlia lane ban leh da kino kino ki bynta lane kiba kin pynthut noh ïa utu u trai jong utu ka dukan ba la shim wai na ka shnong jong ngi bad kumjuh na ka Raid. Te nga kwah ba katu ka dukan ai ba kan ïaid na shakhmat, ba lada ki nang pynthut lane ki don ha kano kano ka rukom ruh ka bha ïa ki ba kin ïaid na sha ka bor jong ka aiñ, khnang ba ngi lah ban ïa pynshai lane hangta ngi nang ban ïatai mo. Kata ka dei ngi kwah na ka liang ngi kum nga kum u Sultan Rangbah Shnong, sa shisien nga kyrpad ïa ki ba kim dei shuh ban pynthut lane ban pynwit ïa ka kamai kajih jong u tang kita. San Assam bad ka Raid. Nga sngewbha ban ong ba balei ngi ai ka NOC ban plie ïa ka wine store. Ka daw ka long ka jingïohi jong ngi ka long ba bun bah ki dukan kiad be-aiñ kane ka ki thaiñ jong ngi. Te nga sngewbha ban ong ba ka bha ka wine store ban ïa kine ki dukan kiad be-aiñ. Namar ba ka wine store ka don da ka bor ba plie, ka don da ka bor ba khang. Hynrei ha kine ki dukan kiad be-aiñ pat de ki ïoh 24 kynta. Na ka liang u trai, u Bah Cornelius Kharhunai u la ong ba um shym la ïaid lait ïa kino kino ki kyndon jong ka sorkar, bad hadien u la pynbiang ruh ïa ki kot ki sla ba u sa nud ban tei ïa ka wine shop, khamtam hadien ka jingïoh NOC na ki bor kiba dei peit ïa katei ka jaka. Bad halor ka jingkynnoh ba u khlem pyntip sha kitei ki lai tylli ki dorbar shnong ka Nongkhrah, Lumbyrhing bad Umryngksai, ka long ka bym dei. Namar ba ha u snem 2019 u la dep ban pyntip sha ki, bad kim shym la ong ei ei ban pyrshah. Te mynta shisien nga kwah ban pynshai khyndiat ba ha jingbun paid ngam ïoh lad ban pynshai shaphang katu ka jingkylli ba na pdeng ba kiong na ba ha por nga ong ba ka jin ba kan da la pyrshah, ki na wan pyrshah ha por ka nang sdang nga la pynsangeh ka kam. Ki don katu ngi suk ba ki kylli ba ki khlem pyntip. Nga shu kwah pynshai hangne ba na ka liang jong nga u trai ha por ba nga sdang ka kam ha u snem ha u December 2020. Na ka liang u Rangbah Shnong Umryngksai u la khot ïa nga, na ka liang u Rangbah Shnong Umryngksai la khot ïa nga ban wan sha dorbar. Ba i la kylli na i ka daw phi pyntrei tu, nga ong ïathuh hok ba ka kam jong nga ka dei na ka liang ba nga leh ka dei wine store. Ba nga da ong da ka kynti Rangbah Shnong nga ong peit ba nga hap ïathuh ka ma lada ngam ïathuh mynta la shadien bun phi sa ong nga ba nga thok. Nga hap ïathuh hok pa ba ngan plie ka wine store, nga dang sdang mynta, nga dang pynhap tiar pynhap maw. Te phi te u ong ïa nga to, kane kam te sha ngi na ka liang shnong ngim shah ïa kata tangba kane kam hap ban ïakren bad ki dorbar shnong Pahamadoloi, ba MCB bad ka Raid. Te ka kam jong phi te ngim lah ban ong ei, phi nang ïaid shakhmat. Kata ka jingkren ngi. Bad haba dei ka liang na ka shnong Lumbyrhing, bad u rangbah sdang rangbah shnong la tip bha ïa ka kam naduh ba sdang haduh por dang im ki rangbah shnong Lumbyrhing ruh ngi la ïakren, la syllok hi ruh ba nga wan leh ïa ka kam. Te haduh ki por ngi la ïakren, la ïa kat kat lang hi, te la kular hi ba ngi ïarap lang, te ngam poi pyrkhat ban wan ha ka jingïaleh shakhmat ban pyrshah mynta. Bad kaba lai na ka liang jong ka rangbah shnong Nongkhrah lei lei, te na ïakren ka jingïajan lei lei la ïa rangbah shnong Nongkhrah lei, ka kong ngi sa ma la ïakren bad ki, la ïa ki dei ka jan system, la pynmih noh ka kam. Lai bun sien lai kynduh lai shem. Ka jingthmu jong nga ka i ba ngan leh. Te kumne ba mih suk ba ong ki la khim tip, te nga ngam lah ban pynlong tang ba baroh ki la tip ruh ïa ka jingthmu jong nga. La ta ka daw ka nga ban ban sien lada ki jin ba kin da wanrah mih jong nga, la jin da mih ba ha por ba nang sdang pynhap te hato por hi nga la sngewbha mardor ïa ka kam. Te mynta hadien pat ynda nga la dep ine kam pynlong pyrshah mar phi hap nga kyrpad ïa phi ba ki nongpyrshah ba pynkhat lem ïa nga sa sien ba to ngin ai lang kawei ka miet kawei ka mynsiem ba ngin ïatrei lang kata ba nga dang don ka mynsiem trei lang bad phi ruh. Ba la kano ka bynta lada phi buh phi kyndon na ka liang phi ki madan shnong ruh nga kloi ban leh kata.